ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net foodish ordar mapi nginwan ra mangi hakherdop yeng jongpi ka kinhon yele ka jong kamadan mauser kalalong ka kinhon ka ban yo ra ya kanam lado da ka ba penlim no ya ka wa linkin the shiko lanot ha ka lempung yele kai match saprang under 14 football tournament bala penlong da ka khasi students union tersat circle ka balalong ka khat pra tarik unai leber arajar arpoar ya ka ne ka lempung yele kai la penha perdaro president jong ka KSU samla lambok starwell marngar ubalalong kum kongsan harengkat kajingedon jong kinongilam ka KSU tersat circle kinongilam snong jong ka snong kerpei kiseng longkme kidikhot jong ka tasa bat kidikhot jong ka KSU tersat circle Shokhat soba ki longkme kamtam ye pi ki hep ki badet nabarok arteli ki tim ki ba pin se pani ya kasap ka pong ka jong pi ban ya kini ya tom nam tam habis salong ka nong job ne ka champions hagani ka tournament ngisuto haganunu kanhun ne kanunu ka lempung ka khadu khwai kin don betang atli kin hun ban yakni yak nam la do ringa sempat pabarok tu kitim ki be sembenta tournament kila dei lupa kinong job maka jingjob ka bakongsan kadai ka jingla ban ya sembenta tingas ngu ya kaban ai kublai kerpang ia kaki su tersat circle kabla shim bat perkhat ya kum kene san perkhat kaban kentiu ia kasap kepong kamtam ban shim ia kene kesenjam ban pelong instrumen hakani ke penta pen i ban shim yiti kena ke bakhat sausnam ladang ambakra nomor kadon kecing perkhat nak san perkhat lada pikwa ia ba unu na kanu kanang penjanai ya kata kasap katalan bablay ulai man longkut kita ki bala osrong ni hap ban mol yaki ning hap ban petrut yaki nadu kapor bagi dangret hapakum kini kilpong kilong kibadon kam hadu kata-kata pangya ya kaban sei ya kita kisamla hadih nabut kiban mikmat na ban represent omtang gejala jungi hindai kila berkenjo seti cepo return dia kun bolong lem kiwi samla kasi kibadan klop paper hagini singi bamanta